go ki parlok ki jonga yo le se don na pedeng jong pi don na pedeng ki jingpang ki jingstom yo le se kani ki jingpang ka don na pedeng ki kmi ki pa ki para ki jong ki handman handbeu ki jong yo le se pi khuslai namar ba pila le sim duai pila lut da ki lak tengka hendrei kani ki jingpang kam jam hendrei kanang jur Pikuslai namarba pimdon lat shu namarba dala ke jong kabor pimla pikuslai namarba pimdon lat shu shawe Hendrei ngakwa ban ong pi perlok bi tang wehi ubala ban penkoj penkhia utau de u Jesu Kris lada pis ngau pimdon lat shu shawe lada pis ngau dala ke jong kabor pimla shu Hendrei ngakwa ban ong ipi kan mau yau Jesu Kris to aitino shau Jesu Kris to duai hau Jesu Kris to kerpat yau Jesu Kris u Jesu Kris ulong u doktor mensembat kemet to aitino shau Jesu Kris to aya ke ke ba utmu bade ya ke ke ba ukwa ban le hakaching im jong pi to aitino shau dara pisngau Bapim don lat shu kan mau yau Jesu u Jesu ubala ban penkoj penkhia wala da kum kamon ke jong u tu ai ba un le perlopi tang kata nga kwa ban ong ipi kublai sibun